bor pynïaid shnong ka Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Elvani Kharbani kaba la kloi ban ïarap lem ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong, wat la na ka liang jong ka jylla Meghalaya ka la dep dap 50 snem hynrei kam shym la leh ei ei satia. Katei ka jingbym shim khia ka sorkar ka long kum ka jingïehnoh khunswet ïa ki nongshong shnong ha ka shnong Khlieh Umwang. Khamtam ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata ha ka por lyiur bad khamtam ruh ha ka pang ka shitom. Ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization sha ka Kong Kharbani, katei ka longkmie khlem da pynslem ka la kner ïa ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah jong ka thaiñ. Ki bor shnong ki la pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Elvani Kharbani namar kane ka jingshim khia khlem da kyntait ïa ki jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh man ka por. Sngewnguh ha kane ka por na bynta kane ka sngi ha kaba ma nga kum u rangbah shnong nga don ka jingsngewnguh bakhraw na bynta i Kong Iwalini Kharbani bad ryngkat kine ki VO ha kaba kine ki VO jong ngi ki don phra group bad lyngba kane ka group ki la seng kawei kita ba i khot ka VO bad kine ki VO ha ka jinglong kynthei khynnah jong ki ki long kiba ïohi jngai na bynta ka shitom ka jynjar ka sosat na bynta jong kane ka surok jong ngi. Bad na ka liang president secretary jong ka VO ki la kyrpad ïa i Kong Kharbani ban ïarap ban repair kane ka surok jong ngi namar ngi kum ka shnong Khlieh Umwang ka jingshah shitom kaba khraw ka dei kumba i president i la ong ba ngi shah jynjar khamtam mynshuwa lei lei bad haduh kine ki por bunsien ba ki kali jong ngi ki sah miet shapoh lynti bad driver u sah lynti bad kumjuh ruh ïa ki passenger ha kaba kim lah ban poi ïing namar ba kane ka surok ka dei kaba sniew sha kaba palat. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong nga sngewnguh na ka liang jong i kong iba la ai kane ka jingïehnoh synñiang kum ka donation na bynta kane ka sngi ha kaba ma i i la ïarap ïa ngi ban repair ïa kane ka surok iba sniew haduh katta katta. Bad kumjuh ruh nga sngewnguh na ka liang jong kine ki nongïarap ki jong i ha kaba ma ki ruh ki kum ki briew la jong ki la wan ha kane ka shnong ka thaw jong ngi bad ki la ïa ka jingkyrpad jong kine ki VO ma ki ruh ki la ïarap bad lyngba kane ka jingïarap jong ki ka dei shisha ka thong kaba ngi na ka liang ka shnong ngi la ïoh ha kane ka sngi la kumno kumno ïa kata ka jingeh kaba ngi la shah kata ka mut ngi kyrmen ba kane ka surok kan long shisha kaba myntoi na ka liang jong ngi ha ka ïaid ka ïeng ka leit ka wan lyngba ki kali ki motor kiba ngi ïaid ha jong une u snem. Bad kumjuh ruh na ka liang jong nga kum u rangbah shnong nga sngewnguh ïa kita kiei kiei kiba phi la leh na ka liang jong ka shnong jong ngi. Bad ngi kyrmen ba kata ka jingleh bha jong phi namar kata u nongshong shnong um lah ban klet. Khublei shibun. Ainguh ïa U Blei ha kane ka por ba ngi la don katne kum ka VO ka jong ngi, ban ai khublei ruh ïa baroh ki shnong ki thaw kiba wan ha kane ka por, ki member jong ka VO ryngkat bad ïa ba shnong don lang hangne, bad kumjuh ruh ïa ki briew jong i Kong Ibalini Kharbani iba wan ban ai kane ka surok ïa ngi kum ka shnong ka thaw ka jong ngi ha kane ka sngi ba ngi ïatrei, ba ngi leh sngewbha, ba ngi bam sngewbha ha kane ka sngi, khamtam ruh bad ngi ai khublei kitbok kitrwiang ïa i ba i long shisha i kong iba shim khlieh bad iba dei ruh kum i longkmie iba long iba smat ba sting iban ïarap ïa ngi katkum ki kyntien iba ngi la pan jingïarap na i bad i la sngewlem ïa i kum ka VO iba dei ban ai ha kane ka jingtrei peit u surok jong ngi, ka jingjynjar haduh katno haba ngi ïaid ba ngi ïeng, khamtam ki kali kiba kit kiba bah haba pang ba shitom, khamtam ngi mad ki jingeh jingjynjar shibun ha ka jingïaid lynti jong ka shnong ka thaw ka jong ngi. Shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital, ngi leit hospital, ngi reserve da ki kali, haduh katno ki jingeh kaba i kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ibalini iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i, bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ha une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat mar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Evelini bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti kadiang kti kamon bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i Kong Evelini.